ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Tang hadien khyndiat sngi ba ka shnong Nongrmai ka la lap noh ïa ki briew kiba la wan bret jakhlia hapoh ka shnong, hadien ka jingleit ujor ejahar sha Mairang Police Station bad ka jingpyllait khubor, mynta ka sngi ka 30 tarik u Risaw, ka shnong Mawshut kaba don marsyndah bad ka shnong Nongrmai ka la buh da ka jingujor ejahar sha Mairang Police Station pyrshah ïa ki briew kiba la wan ban bret dusmon ïa u sniang ba la ïap hapoh u pud u sam jong ka shnong harud ka surok Mairang Nongkhlaw. U Sordar ka shnong Mawshut, u Bah Riotar Lyngdoh Mawnai, u la ïathuh ba ki paidbah ki la ïohi ïa utei u sniang ha katei ka jaka ha ka 29 tarik u Risaw 2025, bad la suba ba u dei u sniang ba la ïap na ka jingpang sniang. U la ong ba ka shnong ka pynrem jur ïa kane ka jingleh riewkhlaw kine ki briew, bad u la kyrpad lada don mano mano ba ïohi ne don jingtip halor kane ka jingwan bret sniang ïap ha kane ka jaka, kin sngewbha ban pyntip sha ki nongïalam jong ka shnong. Ngi don hangne ryngkat bad ki rangbah na ka liang jong ka shnong Mawshut, ne ka jaka kaba ngi khot ka Krem, te bad kaba dei ruh harud jong kane ka surok bah Mairang Nongkhlaw, bad kaba hap ha ka pud u sam jong ka shnong Mawshut. Bad ngi dap da ka jingsngewkhia namar ba mynhynnin ka sngi ka la don kane ka jingwan bret ïa kine ki sniang kiba la ïap hangne hapoh u pud u sam jong ka shnong. Bad la lap ïa kane da ki nongleit nongwan na kane ka jaka. Kane ka jingwan bret ïa kine ki sniang lehse ngi la shu antad ba ki dei ki sniang kiba la pang, ki la ïap pang. Bad kane shisha ngi pynrem jur ïa ki nongleh ïa kane ka kam kiba la duh kane ka jingïatiplem, namar ba ki sniang kiba pang lehse ki lah ban pynsaphriang ïa kane ka jingpang, bad ka lah ban ktah ïa kiwei pat ki nongri sniang hapoh jong kane ka shnong. Bad ka la pynshong syier ïa kiba bun ki nongri sniang hapoh ka shnong mynta ka sngi kiba im jakpoh na kaba ri sniang. Te ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh riewkhlaw kaba lehse lada don kiba pang kiba ïap ki sniang lehse la dei ban shu tep, hynrei kane ka jingbret pathar na ka liang jong ka shnong ngi kwah ban ai ka jingmaham kaba tyngeh ba lada lap ïa kine kiba leh ïa kine ki kam, ka shnong ka pynshitom da kaba tyngeh. Bad ngi kwah ruh ban pyntip hangne ba na ka liang jong ka shnong mynta ka sngi ngi la buh ruh ïa ka ejahar hapoh ka Mairang Police Station ba ki bor pulit kin ïarap ban thwet ïa kiba don kti ïa kane ka kam. Bad ruh ba ngi lah ban ai ka jingsneng kaba tyngeh, bad ruh ba ngin ai ka jingmaham ïa kiba bun kiba lang ba kin ym lien ïa kine ka rukom leh ba kin shu bret pathar ïa ki syiar ne ki sniang ne kino kino ki mrad kiba ïoh ïa ka jingpang. Namar kan ktah lem ïa kiwei pat kiba im jakpoh na kine ki kam ri jingri. Bad ngi kyntu jur ruh ïa kiba bun kiba lang, kiwei ki shnong ki thaw, ha kaba mynta ngi tip ba ka don kane ka jingpang sniang, ba kin sngewbha ba kin sumar bad ba kin tep ïa ki jingri jingdup jong ki lada ki don jingpang bad ki ïap na ka jingpang. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, te nga shu buh ka jingkyntu ïa ba bun ba lang ba la don ki jingtip ïa kino kino ba leh ïa kane ka kam hapoh ka shnong jong ngi, sngewbha ban phah jingtip sha ki nongïalam shnong jong ka shnong Mawshut, khnang ba ngi lah ban ai ka jingsneng kaba tyngeh ïa kito kiba don kti. U champion uba shisha u dei uta uba ithuh ïa uwei pat u champion, uba tip ban hap ban ïakhun wat ïa lade ban jam shakhmat. Na kata ka daw ngi tip ba ka nongrim bad ka slep ïing ka donkam da u champion kat thalai u Amrit Sem. Ka CSH Gel Technology jong ka ka ai ïa ka jingkhlaiñ, ka jingbeit kaba janai bad ka jingjylliew. Amrit Sem.